Kani kadega batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Hagini kisngi ki bamenta kat baka sarkar klasyam ki senjam bapher banyele persya na kajing yo rong uknyang jingpang corona syakani gejala Meghalaya. Daka ba penjariru daka curfew kenang baki pat ba kensyong bat halayeng. Kajing ma ka ba abru kadai yo kendan pat kilong yeng ki ban saduna ki marbam. Ha kajekran bat uway na ki menteri sarkar barem kani gejala uba Roni V Lyngdoh na kaseng kongres ulapun pau kajing sengaw artatien bayo ki babon ki Briew kin sayap om na uknyang jingpang corona. Hynrei da kajing Sheptieng lada ka sarkar kamla ban penbiangi ki marba mardi hagis ngi banwan kat ba dang trekam kajing ptha jong ka sarkar ban syong hayeng ye ki pajba ka government hi ka don ka jingkit kli ki pajba namar kani kadai ba la ongi ki pajba bakin syong hayeng kadai ka sarkar lale ke badai ba kadon namar kani hi kadai bangi habdon kata ka social distancing kamot ba hapi penjengai na kajing yalum yalang para Briew tenre ha ka jo ka por pat pinpet ngatrai lada ngambak lamang ngam dadon ki statistics ko biang Hynrei sampo na kasispa ki paiba joni bidang trei hakta ka unorganized sector bar ki bobon hi ki batrei ki dongle ki ni ki daily wage na la ne ki Briew ki bakamai step pam damit te hakane ka jing pakhang shnong kumne abam sha subani ki pateng bali trei bali kita kan kata ki beduk busuk dengan tip sarkar kladoni enam ban perkhat sapang kini lada kaklam perkhat ngane thu ipi kan sapoi umdai tangga coronavirus kan sawan wat kejingat kan tik ba Sheptieng kadai kata mutala bon ki Briew ki bon changa ki on lada khang kini taba nasha ni ba nimla melek bela nimla melek tre balik sa te na ingin ya pasat tengah try kala dai ka sarkar ba ban pendon kam no ik department berkhai kum ke PDS ban identify ki BPL family hanta namana papun hi kini ki BPL family ki don ha yo kini ki food grain lembaga PDS system tengah try ka sarkar kala di ban pen kre ban penbiang kumno ban ai ration kamot ki Briew ki bona kitu ki weakest sections marginalized section of society ban penbiang ka papun dengan ong ya pi ka sapoi ka por baki Briew la syakin sayo kem ya kini kejingpang nama ba kila tolot penbiang ka ba kedi masuk ka sarkar ka don ka jingkit kle ka baki haperkhat na ban ai kejing sumar kejing era bada ka ju ka por ban pai bat economic impact ka ba kata la ne ka ba kata ka yo ka kon chung ki pai ba ni sokya namar kum kinong mi khman ni sokya o pai ba na kejing